Kini baru kau lapau kidok klik te ngam juyo bangan pelaj nyu kumne te hanrei habangan let chayo shahat hayeng danga syong te omdei tang hakopor banga ai jingkren ngahap tap jan be na klik namar balei nama bangan let rai namar ba kilapau kidok klik ba ustang pala usnyu jonga te hanrei ai ngo yo trai ba ngaduai ho trai bo trai yo pengkhia yo nyu klik jonga te ngala shna e kawe ka ompniang ba kubne mentau usnyu jonga long ho oi parben usnyu jonga hanrei pila ban yo I mentau usnyu ula long ken bangan I ngala long man pelaj ho oi parben hadu kata-kata namar udang reben shani te chatrai te dang sa tu ki pastang te tang hadu hang ni te mentau ular ben namar ngala ap hadu arsnem te hanrei nakabenta ba menempau ki dok klik te kemutang arbenai lai benai pilayo ihi ya ka jubab te ngakwa bangan ai jing mut ye phi phinle kumno bat nganget phinyo mat e ka jing kerku leng ba kani ka video te ka baningkong ka ba phite ban kiar wat nom trut daka tersim kti habadat ka klik wat ju trut ken kumto daka ne ka kti ka jong phi hanre shim daka snat satrut daka snat te hapa pisum ru wat jutrot aka tersim kumto hanre shu pendai te kini kido kan shu pendai kumto em te shu hapa pensum te pila de bansat te namar pila de bansat te kam don jing jabo hi re ha ka klik ka jong phi te wat nom sum re ya ka klik man la ka sngi te hanre pila ban sum hadin lai sngi lani sau sngi pila ban sum kumta ya ka met pila ban sum man la ka sngi hanre ya ka klik pila ban sum hadin lai sngi lani hadin sau sngi te ka ompniang an ajing mot ye phi lada phinle ka ni ka ompniang ka ba ngashna te phi ha ban ai ka usok meleng phi ha ban ai usok meleng te u methi dana u ong daka pareng ki ong kunuk ong fenugreek te pila ban lit na yo phi kham suk ban ong daka hindi hi namar ki bon ki bakren daka hindi ba de yo uni u methi phin ong ai methi dana na to na pot dukan pandit badi gitu ki masla ai kumto te phin yo ken nang to te la phi adjust la phi thit yo to arpho tingka te antat yo so meleng shipawa te ai bat using ru antat ken kumto tharai thit no shipawa using te na example li phi shumut kene shumut kitu ki masla em kila dakat tu em te ai ken ko phniang pat ai full ken te hapor ba phishet wat nom shet hadu banda inkong shet tang ba un sao ken shet tang ba un sao te ai ka ding ka balong jai ken yum der ka ding ka ba he te hapor ka gas pen jai ka ding te shet ken te phila ban ta hisnem ru kam lele te la da phila ban ta man hadin sau sngi la ne lai sngi ba phisum te kamot tang pat no phila yu I balami kisnyu ki batmai te da phita ya kani ko ompniang hoi ka don ka jing sma te renga jule kumno nga ju phong knang di ki jan ki bangam ju phong shu bangan sum bangan ta ya kata ka ompniang te nga I ken kumto sau kan ta san kan ta ka khle tenga sa sumpat te tu ke janru ngala sat bela ka jong hi ngala player bela ka jong nang bakan nom ya bit ke tu ka jing sma jong ke tu ko ompniang namar kum ke tu ko ompniang na jaru ka don em ka jing sma te kan ni pat ka wan ka jing sma asyar namar bele utu methi ki shat asyar te henry wat nom shat ting te ha ka por vita ompniang ru ngani thoi phi vita ski kan tu ta kam tu ski te ta kan skini ki bentaru ta nem bele man laj pat penat usnyu phi usnyu jonga dan jing pat penat re bat ulasan kloi te sepet yang atang hadien ars nem usnyu jonga ulalong dak wei pat te man ma phita phi ha ban pen khlut ke ni ko ompniang pen saat te phi ta kan perbata hang ni pat mde ken ke ba khlut phi la tong di ishamoi phi la sliu kum to te lawan jing saat te ta kan wat nam ta da ka ba ta da ka ba saat te phin yo ma e ke jing ko khoi dang ha phi usnyu jong phi henre unnom ha bun ken
kumba pi trut dakane ke tersim kumba pi hap barabor bada uhap maknaru uba mi pat umi shibon menta onda pile ekene ngani thu ipi uba hap un hap khndiat re uba mi pat un mi shibon te menta ladon arsnem ken bangata ngala longkum ni te hanrei shani te kamun tang arbanai lai banai pila ithu hi ba shani kampau sure ka dok kli te mentang ngala ken ban ich nyu hanrei men chua tang poi ka to ngala hap khap bet namar bale tang kham jrong kamun ula hap ken ti namar ba ula hap te ngam la ken bangan e jrong yus nyu te nge phnyo jing kur khu leng ba kani ka jing a jing mot ka jonga te ubleng yo ban kur khu pi lang baro ya roi trai